Ngapriang sang bahaya pi syaka kentiu lang channel. Hakani ke video ngakwa ban pri pi syapang ki kroiler. Namar ki bun ki ba kali kumno ban sumare ki kroiler kumno ban ri ki kroiler haying. Lani kumbangi ong locally ki dei ki yar sau. Te hang ni ngakwa ban batay pi kumno bangin sumar kumno bangin ri kumno bangin snai ke sem jong ki ne ki yar kroiler. Ngan batay pi bahang ni kumno nga sumare kini kisiar kroiler ngakwa ban ya thu pi ba bila ban le hakano karukom ka ba pis ngau bit henrei ka ke banga batay hang ni kalong ba kumno bangi sumare kini ki kroiler hakani ka farm jongi te hang ni ngakwa ban batay pi ba la kumno na ka benta khat sau singi ngidei ban bu hakajaka ka ba kin sai ngidei ban bu bat kalaj lagumno ngidei ban bu ya ubol light uba shispa word khnang bagini ki khun siar kin sa kin he bha bat kin light ban yap hang ne ngan batai pi kani ka sem jongi kadei ka ba ar block ni sina na try da kini ki block nang ta pade bat kani ka jarnar bat nibu ru bat kani ka perda nibu perda da kani ka berni kenang bangila ban peli ha ka pormensi bat menmit padeng hitap namar baka ka kriat kenang bakal air kan yo ban rung syapo kani ka sem kadai ban khuj kadai ban ngide ban sumar bahai ka so. Hang ne pade hapo ngide ban bu ya une skum kharat bangi ong bangi yo namil nang ta pade hang ne hajrong ngin siang da ka kot khubor ba namar kidei ki khun siar ki badang rit nang sisi arsingi ki empat dala ban yu ngin siang da ka kot khubor ngin ber une ujing bam kenang bakin la ban bam hang ne ngla pan kre kine kidei ki football ne ki jaka ban aibam ne kini ki siar balai bang ibu ya kan ni ke kot khubor ban siang napo khnang baka jingshit jong kan ni ke kamera kan ne ha kan ni ke kamera namar bahang ni ngibu da ubol uba shispa award hang ni ki don arteli namar kan ni ke kamera ngibu na ke benta saus pa teli ki khun siar hang ni ngan batai pi sepang bakumno bengin ay kanika haka pade kanika dei une ude uklokus na ka benta arsngi ngin ay hai kawai kanika ka jingbu ar shamoy nang tangi tle ni ay pade kanika wai bat kanika wai na ka benta saus pa teliki khun siar hadin arsngi pade ngin sa ay pade da kanika tetracycline. Haka singi ke balai pade ngin ay kani ke tetracycline. Shisha moj na ka benta ar litar ka kani ke dawai kadai ke bayada na ka flu ne na kino ki jingpang kini ki khunsiar tingin ay kani na ka benta laisingi na du kasingi ke ba ar hadu kasingi ke balai hadu kasingi ke basan ha kasingi na du kasingi ke ban nyau pada kasingi ban nyau bat ke bakhat sau ngin aya ka losata bat kanika IBD dan kani ngi pendon kam tang gitu ki babu khambun ki farm ki ba khamhe henreina ka benta gitu ki babu haying ki ba na ka benta ban shu pendon kam tang ban bam ne ban ri tang si san paula ne si spa teli kemut phim da don kam ban bu ban ai ki ne ka IBD la ne ka losata hang ni ngin bu ya ki siar ngin bu no menta ma une ujing bam ude ubangi ai u pre starter la ne u starter phila ban ai kani kadai ka na ka benta kitu ki bu bun ki siar na ka benta ban di kemut commercial purpose na ka benta gitu ki bakwa ban ri haying
phila ban ri ban le bha kum ni ha ka por basdang nang ta pade hadin khat sausngi phila ban ino eki bakin bam kin wat bam hi kum kis yar snong jongi phila ban ailat bakin mi sabaru kila kham he kamut mlelai nrei haswa khat sausngi pde ban bu hapo kasem le bha ai bat kalat khnang makin im batkin san bha balai bangi le kumne kalong kadau kalong ba ya kis yar snong jongi ka kemi ka pensaan ka sumar yaki kine kis yar ki bangiyo na ki hacheri pade kimyo kimdon ka kemi ban sumar yaki na kata kadau bangi hab ban pensaan yaki ban ai bam yaki ban ai yaki kumne khnang bakin he kin san bha hadin khat sausngi pade phila ban ino yaki shabaru kila man bha kila san bha kila ban wat bam hi dala deru khambun sin ki siar ki wan ha kani ka ru ka bala than da usit nangta ka bala sumar bha hangni ki don san phau teli phila ban sim nang ne ban sabu pada hangni khnang makini obam me kini ki jingbam badon kam bha kalong ba haba phithit eki khun siar thit eki khun siar ki babha nangta ai ki ka bam ka babha ha ka por ka ba kidang rit khnang ba nda kila he ki san bha bat kinam don kano ga jingpang jingsitam nangta ka wai padenga kwa ban ong ye phi haba phithit ekini ki khun siar thiet nagitu ki brio ki ba shat ra eki khun siar ki ba kum ki farm ki briu ki babu ki farm khnang ba kitu ki badon marjan ba ka jaka ba pisa khnang ba namar ki tu ki briu ki la tip lupa ki ki jai khun siar ki babha ki ki bombha te phila ban thit na kum ki tu ki briu ki babu ki farm khnang ba phinyo ya ki khun siar ki babha namar ki tu ki la jit bha lese phila phiyo nano ru ki ni ki khun siar hanrei phinom yo ya ki khun siar ki babha te ka bhai phi ba phin thiet ki khun siar ki babha ka por ba ki dang rit bat khnang ba kinom laj ban yap ban lada phi kwa ban bu na ka banta ban di ban kamai phila ban bu iki comments jong phi khnang bangandang panmi khambania khambha shu shapang kini ki kroilar kis iar sau bangi ong keblesi bang